Habayikran biginong patay kubor ikong fenala lengdo nonglat ilaong baylayat syakmat manekonik election MP syakalok sabha nagaseng BJP. Baladaja baga BJP kam ay tiket in om mi manekonik election kum kekertong klemseng. Bad in om penon kam bakla ya kabojeng patba anre in syongno. Ikong fenala iliyat ho baylay kendo ikinong ilam jong BJP bad ilapan sengaw ki kendon jong i bad kam syumna syempor yaki ban sengaw to. Bat kelong kumbagi menjori kita kejing pensyai bat dayna kene kadaw banlong kertong jong keseng haban penyesok bageseng BJP haka arpu artrik no opera arhajar arpulai bat gelap pediang manpan ni tiket menekon ni election MP na keseng BJP ilong bagajing kerki ekejat benriau kalong baya ke instrument of accession kedai ban yono ekejing itu ekasaskular hapenagi hima khasi bat ke sarkar India ban penskam ikariti dustur jagajat benriau bad yang ha kanongrem halor kejing bat ika kendo kasyap bat kabakongsan bha kedai kalan acquisition act balada kenekaan ke trekam ha kene kejela kumta kalan transfer act jong kejela kan kalemno bat kumta don kam ban shimnu pai kilat jingeda bat ban pelat ika jing pentrekam ya ke uniform civil code ha kejela ikong fenala ilong ba inele ban shimkia ha ban pendrung ya ka ketien khasi ha ka 8 schedule jong kariti sensyari Bat Banchimkia yak Eastern Bengal Frontier Regulation Act at praspa anyukulay lanik inline permit. Ti nilai hapor ba lakot yang ada ka hak tu kasih hapolo towers root kabangnya kenduk bati ki media hi kat tu kat mengot player i ngalek de kamen sil ka jin sophia ban ngala pensyai ro hi ki he juga parti BJP atu kasih ba ngahi hakani ka jeli ka day ka politics ngala long dormant but ngamnong comfortable hiru hakata ka BJP set up hakaba ngam tip hiru namang long dekot ngamdan ye di parties te kadi kata daw long ka shulong kendit yang hantu sni ba kilapan sengawi ka jingkwa ka jongki om tangan nakin reina duk na dalhi kabaya day bat kata kalenti ban mikmat ya ka jelang ya shulong sit te ngaru ngapen sengaw ki kendon ba ki jing pen sengaw ki jonga syaki bat kabaling wa kanang bakam simpor ya ki ban sengaw tho ya kan bat kila ya along ko manager bat kila along ko bakila sengaw tho ya kita ki jing pen syai ki banga ai ka jing pen syai ya ki bat din kata kadaw ngaru namar ban long candidate kya ban join ya ka to ka ya ka no ka party hingla ban shulong candidate klam long de khat ka ta party ikajing join jungaru ka along bat ka BJP haka aku atrik in December na do tukapor kabang nilaya pediang kan ti kawai kabanga pediang hi halor kinong rim menta kalong ko mapila ya kali hoy ni em nganlong ni em ka candidate nganlong ni em ka kertong nganlong ni em ka aspirant kadai bat ngala pediang bat ngamde kawot bat ong banting kata ka politics namar ngahi ngala yai kom ka tutored candidate how to stem arja khatlai hakatuka arbanai but hakatuka arspa vote ka bangaran but nga try xyz ngala manundan ka politics experience the ABCD tingala dan dadaki la accept ya ka candidate jonga la accept ya gitu githong jonga those principles that I have been put up kayo ke instrument of accession ban notify no ka LA ban yo ka exemption ni ka jala jung manom trekam gani ka land acquisition act bathamai ka amended law komnom nei ban trekam at shim ka kandaw siya jung kan kamdei ban rong nang takatuka UCC ka exemption the provisions ki jongki ki proviso na kano ka de bandan ka exemption na takakta ki Christian minority jung namangi minority ban on ka UCC ka tribal si India fi minority mat 5 point something tang 100% te ka basaw pede kade ka schedule ni tin le jungi ka khasi language kade bandrung no nanta ka ILP kade ka way na ki atiar ka claim ha ka balala dan yo lan ikine nei easily ILP ni la yo prioritize kan your rights ka sarkar ki ba mishwa kila ai bon ki hak kamram ng bon ng muna patanda right to education permit Congress SSA permit BJP ka right to education ka an la permit ka Congress government ka SSA ka right to free education pade ka ba pelang pade ka an man pentrekam ka de ka BJP
bangi dan kam ya ka ta ka hok ka jongi ka bamenta ka bala shai ngatai ngim dei ban ya play politics kan namar hoi ka ban ka jing isi ka sedang nanga macam mangalong very orthodox dei menta ni habalong diplomatic ka juk ka jongi menta ni haban ya da ka but ka kentei ko mangi ka tin kasi usendang khat arbor ka kentei khat arbor I will be that but khat ar ayu ngata she's pa budrungin pendan kam na menta kata nani ko parliament man madai parliament henyu inga it's not me in my gentleman me in my dharan makalong ka jaka ko kentang tam ka bangin yo ban ai ga jing dai jai ben jing I think that's it nga thai da dang ya in scotia pai ba but ngaro ngan ya hi si kishnong di thang ngan rung cheki constituency at least baki profile jang aro kin rung cheki man ki bakin so tho ba nga karlen do klem ching ata tin baga Delhi BJP central body kan so tho ni kan no ka body jong ki baki jet candidate kan so tho ada kita asu tho da ki yang jinglong candidate jang 50% the battle is won tinga try ngam dan jing ata tin da ki dan ngam yok malaong mo kan chong kha buat jong pai ba kam dei ban pendan kam bakla man chiele ramen chiele chong shit man chiele you will go to the right person pada Ikong fenela lengdo nong lat ilong ba kajing sang ne kajing isi ikiwei kam dei ban long pat kajing tem me kajat benrio namar bakum ki kristan dei ban iet ikinong shuan bat yo ban khang yu nong tu na po kan long ka ba khamba ba ne ka ba shuya kau ilong ba ilarung sha ka BJP kum ka kristan kum ka retpat kum ka khasi kum ka kenthai bat ile penshai ba im shem na sha thiet ai halor ka jingnet pne so jung i sha ka seng BJP nrei ilalet pne so da ka jing tep ka bashai pat da ka jing sngoto ka baskem ba da ka jing mot ka bam kaladian ini ilong keme ilong ba in om kenran dien nrei intrish tom na do menta ban pen sngo wi kini ki jing kerke jo ka jat benrio bat kini ki dau ba ki degi ba baro ki seng san perthai ki kwa om tang ma i ne ka seng BJP nrei baro ki seng san perthai ba ki kertong ki kwa ban pen trekam ya kini ki dau ba jo ka jat benrio nrei ka basuk tam ban yo kini ka dei tang na ka seng BJP ka badan hadali kumta kan bha ban omel akai ka jing sngo nrei de bane ther bat ya tai bha bat ban bu ki jing mo ju perkhat da ka jing sngo khya ha ka bay dei bat ka kam ya pen bet yo put usam padang ka sarkar Meghalaya bat Assam ikong fenala ilong baki pat ba kem chim lohun ya ka jing pen bet yo put usam bat haba ila ban pen sngo wi ka ne ka sarkar ila that kti ba kem la le ai sho namar bladat ban soi ka soskular bat kem la asho ban kan randien ilong bahag jing kendo yo menteri ke sarkar preng usar Bananda Sonowal ulong balada hun ni gerukam penbet dei ban kemi benia abyang nri ke belengo apat kalong bagani ke sarkar Meghalaya kalong ba om la le ai shu buat kabom dan ka jing hun jong upat ba jong babon balang khamtam lai jong gidi snong gidi ka border ka jing sisang nginom la bantip dei ka bangi ngitip pada kalong ba hapor ba ada batai lupa ba katu ada satai kadai badan jong Assam kani hapadeng kadai jong ngi ki khasi rementa bin pek hang tu la dan da ka yau jong ki Nepali katu Assam pillar la dan tu katu ka kilometer zanang ngilek pen sngo syaki bor ba hakle syaki minister di badai pek ya kani la thekti ya ka balong you are a lawyer you know better la syak keno ya nga you are a lawyer you know better that once la dap sign la ban kenran den ladat ya sign la ngide ban pen step no ban pendap sekwi ki face ngom pia kemen ha jing pendap claim ka jing pen hon ki pai ba te kan ni kamla ban long ka balong complete realization of rights kam dei kata ka jing hon jong ki pai ba ban yo hok namang idan kam bendaya so tho bhai ya kan ni ka jing long hok jong ni makam judan ka dispute ka state jong ni ngim julek ban dispute ka dan tang ka encroachment na ki wei ka dong ka jing wan tur jong ki wei de la she cannot dispute de ka dispute one way na ba dispute wo happy filek ban kini ka jaka jong ki wei ka ki wei ki wan kini ang ta wan dispute ka ndai khang ni kini bala dan lupa pihak ban sim lupa ya kini ki bala dan tengah ong tang kata haman ha kani pa pangai kendo ya MP jong Assam Sonowal ubadai ru uplidar ubangi practice lang mensyua sa Delhi araja sana janrio udang oi ngam ven la why don't you join BJP why should I join your BJP with this present scenario of your border agreement so unsatisfying why you are not satisfied if you are not satisfied then we will revisit again nang tay ki ang idang la man revisit again thang ni om la shu
Tega jingkan men ngazang hati ko por pikiwan ban ot kitu kin border hanga ban le amno nginang ya plan bangin ya file case la hadir mga yo asno tungo there is a political way more easier than the court namar bangin le che court ni habnya said itu district council patadi itu kibaw hado mentang ipat do aji itu hagaro pamang ip mena balim la ilp namar hagaro nok ma open scam jaka ngi shining ni hable Indian Registration Act ban scam ka jaka ka jumi tingang hi ngong yata Indian Registration Act an exam man exam no ya ka ting register jungi bat ka revenue jo ka sarkar India namar ni dang kat badang dan hi ni i district council ke e gabala pen scam nang to ka di ban long it should be a legitimate right, it should be a valid law, valid document jong ki kat kisla jungi ro menta bri dang ni ele chaput dengan orang suto hi mancam jing e bangan ele tengah ngong yaki kadang ka political way ngini perkhat bahai kata te menta ka da ka wan ta kan kalanti easily I can interfere into that also ngalak ban pen sngau ye kata kita gi bare namar andala ya sign but asam meghalaya de ban scam na Delhi berite haban scam ka home ministry habis ya sign number Amit Shah te kate kum tahi te ngathrai ngin num baklai kani bakan jingkerman juga jak bre kadang dan there is a way, it's a small hope kabang ang kabang ni yo ima kabang jingkhangit ke badan jebak-jebak mi ang kan ayu pi pinni na mo yang sita sha BJP bau ya ka ban le ka bah namar beleng yim num la da bangin suhun hai ta i jing long i jong ni bangin suya karkau bangin suya we si ka time jong nong bala jong ni pai ba jong ni da ki kam ya khi da ki kam penthut ya kaya tiga bahi ba pen ba ka ba ki MP jong ni ba long silent mode bro si kata kin su thon no bakila kim simla la ban pen long ye jing kwa jong pai ba bakin su tho ye kata ban ta jing tlat la jong ru hadal hi kila ban ai la no ken ya kalenti ka ba da ka walam da ka state ka bangin le ban ya da ban le ban ya le ngata bangan jak ka election day mga le home day mga le kau mau bangan le pen itho ye la di nga data party nga le be hang tu kung ka try be face to face but ki this is a spade